Kajing kubleit haga kerteng ka daw Jisu nam ta jong pi baro ka bios ngau leng ba kani ka kubor ka ba don kam. Ngihabangi pai haga ni ka por siya ka topik jong ka jingkren kabayadei syapang la rai pyniap shuwa ban ka. Kani kalong ka kentin ka ba ma bat ke jinjia ka ba shirkai ha ka ba shwa ban wan sya ka pertai la rai ban pyniap bat kani ka bangi shem nengkong na ka kitab Leviticus ka lenong ka ba khat pra ka khot ka ba arfuway ki breu jong ka nong kanan ki don ka jing maneblay ka ba khala bat ka ta ka jing maneblay ka long bakin aino ialah ki jong ki kun sha ublay molek lane utau blading ya ka ba ka Bible ki yatu na ka Leviticus kat pralenong kat ba arfuway ong but what I na ki kun jome ban pelet yaki dah ka ding hau molek lemne wat pentingit sang ya ka kerte ublay jome ngalong utrai ka jingjia ha ka ni ka jeka hapo kanan ki don ublay ubakala baru tahu long baki ajing kenya ya ki kunlong bat penya ling bagading bat ban kenya shu bat komta upriang ya kata ka human sacrifice lani ka jing penyap lani ka jing kenya de ki kunlong kata ka dei ka ka baning kong ka bang yo ha kani ka Bible ka baar ngiyo syapang uparu ubala maneblay ha kani ka wanail ya ka baula maham babaro ki kunshen rang jong ki Hebrew on bread ha ka wanail banlong kum ka jing manesya blay jong uparu blay jong kinong Egypt ya ka ba on penyap lut ya baro ki kunshen rang ki balakha hagatu kapor ngiyo ya ka waybat ka jinjia kabadang yat menta hapo Amerika hapadeng ka jingyeng rangba jong kini ki armut ki candidate way na ka Republican badi waybat na ka Democrat hakini ki armut ki candidate kilasdang ban pen inia hakiru komba per haka yoga kat haka jingyada haki kam shabari bat haki policy ki ba per ki ba kilay kren haka santrik mentau benai on long ka jingjit ka bakadu yo president jong ka Amerika ba saupun yo ya ka ban penlong ya ka jing job ba ka jing rem haka santrik mentau benai November Henry ka ba ngusyan na ka ni ka por ka long baka Democrat kalau wan ban mi pertai lane ban pen pau sya ka pertai bat sya kinong song snong jong ka ri Amerika ya ka jing yeng jong ka bat ya ka jing policy tray kam jong ka ha ka ba ka lapen scam ya ka ta ka policy ba ya ka abortion lane ya ka jing penhap kun kan long kabasyong an lani kabalong legal babaro ki briu jong ka Amerika lada ka president candidate jong ka Democrat kan job kan sa penlong an kabasyakadar babaro ki kentay lani ki shinrang ki bom kwa ban yo kun kila ban penhap kun kat baman kaan kan sya anam don shu ka jing syakem anam don shu ka jing kang le ne ka jing perking babaro kin penhap kun ye ki kun ki baman le ne ki unwanted child la kalong hakanu nu guru kam komta la de ka ni kan long an la de ka president jong ka Democrat kan job la ni ka president candidate jong ka Democrat kan job ka ni kan long an hagabakan don ka jingyap de ki million ki kunlung
haka shisnam kan long ka jingyap kaba shirkai hadu kata-kata kabang yo iya ka Bible le kren chapang blejo molek uba ki breu ki yakinya but menta pat ka culture kan long ka culture kan long ka policy ba on sha like lu ya baro ki breu jong ka Amerika ban pen hap kun lada kim kwa ban yo kun kani kadai kajing yang rat ba jong ki evangelical ban ki nong yalam balang hapo Amerika ban kren ban canvas ban pencil toy ki breu ba ki dai ban jit ya u candidate jong ka Republican u balai yang rang ba ban ong ba on khang persya ya kajing pen hap kun kalong ka an jo blai bom dai ban peniap bat ka pop jong ka jing peniap briu ka ba wanra ya ka jing bishar ka jo blai yau tau briu ba peniap ya ka ri ka barai peniap bat ya ka ta ka an ka bala penlong an persya ya ka tinung blai kalau tuan ka jing ang jong kin nong yalam balang hapo Amerika bagi briu kin sngotu komno ban jit yau tau candidate uba sngotu ika ktinung blay ba shepting yo blay uba la ban kang no sendan ya kani ka culture jong ka jing pen hap kut kani ka long ke eke ka badan kam na ka banta jongi ki kristan na kaleng ka pertai bat ka biyo sngawi ni ka kubor bangin pelongi ka jing duwai ka bajur wala dangim dan hok ban boot yo president jong ka Amerika Henry ngi day banduai bau blay un penlong iki nong shong snong jong ka Amerika kin jit yo tau candidate president uba shifting yo blay uba dang don ka an ya ka ba ka Bible kadang day ka constitution jong ka himau blay jong ka tagari ban pen itu lene ban yeng ha ka nongrim jong ka ktinu blai kom ta ka jing khot ha ka de ka pon ka long tong ini yeng rang ba ban tuai bau blai un pen du pendam ya ka de ka jing temu ya ka ba ka abortion kan long ka ba don ka ba lai lut lene ka ba long ka ba sha de kan ya ka bau blai un control ya ka Amerika namar tip lada gani kan jia Amerika kan wan sigi wei giri berkata kan jia habaro namar bagata ka an bala tau do briu la ban snaka bo man Henry ka an jong ka Bible kam sha ban peniap kam tam ye kunlung ibam patip ya kanu ka basniu kanu kaba ba kaba kata ka jing im jong e po ka po jong ka kami idang shong idang don bat idang kami lenti ban wan sugar pertai Henry la pen yap no ye i la knyot no ye i bat kom ta la tan la pen jot ye ka met ka phat bat wat om tang gata la siat de ki kuli ba jar jar jong kita kiri ustad bat pen yap ye ko na ka po jong ka kami bat ban pen long ye kum kata kabam don dor rum Henry kan mau kamen sim jo briu ka kam kordor ban ya ka pertai borok away bagi mla ban penjot ye mla ban pensniu u blay jo ki molek u laki aga pertai borok away iyo iyang ni ba ka tin jo blay ka don ka jing maham ka ba crow ba ka don ru ki kmi ki kpa ki ba shim ba ka jing panap kun kalong kom kata ka jing buri ya ka pop kabaki ya le kat bala kum no ban buri ka pop kum ta don ki bala kha ki lenti singkin don ru ki bala kha ki toilet don ki bala shupan yap no iki kun yo snow ki khobor ki babun ki bakani ka de ka pop ba pop san le ni ka ta ka jing paniap priu ka ba shirkai ka ba itai kunlung empat nang ban ong mei pa ila sha paniap no ai ki kmi ki kpa ya ka ba ki la rai ban paniap
but don't ru what haba man sin armet kila rhino ban penhap kila rhino ban penjot kila rhino ban penyap shuwa ba on kala rayap lupa kani kalong ke cingma ke bersyurkai ngiyo i ya ki babun ki jaka penhap kun ke klinik bala ki wei ki jaka ki bala penlong kum kata keduan jo molek hal bagi konlong kila syuyap ki konlong la knyat ya ki konlong la penjot la penyap ya ki pai haga po jaga kami bat kila mi bat kumta ki don ki jaka ki bada ki drop ki bada ki trok la kilno ya kata ke medyap ya ki konlong ke don ki jaka ya ka bala syu penyap pai ya konlong ha ka po jaga kami kani kalong ka jingjia ka basyurkai ka bau blay snowtenat kadai ngi ban penrem kadai ngi ban tuai bakani kan sange bat bakanam la ban ya chaprang kadai ngi ban tuai ki to ki jaka ki badil lani ki balle tang ya kani ke kampen hap kun ka balong ka pop ka basyurkai ngakren ha ka kerteng ka do chisu bakano ka no ka tem ka jaka lani ka no ka klinik ka no ka jaka sumat briu ka batmu persyak ban kamai pisa tang na ka jimpen hap kun kan long ya ka bakan pay lani kan yo jimpen kendu bakan namla ban le ya kan ka kam jong ka jimpen ya briu ngiyo i hang ni ka jingjit jong ki kami ki kpa ya ki khon ki bom shom la kwa bakin yo ki la rai ban penyap no ya ki ha kata ka rukom ka balai nyo ben ya kata ka men simbriu bat ye di khon ki badon ha ka kpo ka jong ki parlok ba it ka khubor ka wan ka jing snow jong ka jingkin khli ka bangin don kamban tuai ba ka ri jong haga jela jongi gadan ke jingkandit penriu nadu ki samla nadu ki taki bala shongkurim bakin snow tu bakin jingpen hap kun kadai ke pap nadu ki taki batray ki klinik ki bakerpang ban penhap kun kin kala ke bamot bakin sange ini ke pap banam ailan lene ke jing sumat briu kabala shim ya ke kabu ban le ya kani om tanggata ni don ru ya ke ban duain da ki mi ki kpa ki badon ke ke jingmot ban buri ke pop lani di kita ki unwanted child tang namar bakim kwa iki ta ki khun bakin wan seperti bakin penjot penyap kadai ke kampop ke bersyurkai mentang yo i po Amerika ke jia kun ke bersyurkai hagi platform election layan lap pen rengkau daga jingtip bat ba bagata ka jing yeng ban penhap kun ka don goi ka liang bat ka wei pat ka liang ban persyak ya ka bakum kata la ong jong kita ki prediction babun ba ki kentei ki la bud ya kata ka parti ka berai ban syak lai luit ban penhap kun bat ka la long ka jing pang ka bersyurkai bala daga ni ka parti la ni ka president kin job ka bakum kita ki briu kan wan ra ya ka jing jot kepada ki million ki balului ki mensim kin syap kom ta ka jing khot ha ka ni ka por ka long tong indu hancur bau plain persange i ka ni ka policy dah ka ba un pen job ya ba day biang bat on wengno ya uta ubam day ngila ban ong ni ka por tuai ba on job utrom tuai ban job ke republican tuai ba ka policy jong ka jing syak ban penhap kun kan du kan dam kan rem kan omla ban kikli tuai bau play un control ye ka Amerika tuai bau play ta igenong snong jong Amerika bakin snow tu igen ka pop bersyurkai bat bakin nambut aka santrik kin jin ya ka u candidate jong ka republican halagalong haga nono ka rukam kalaban long pre bom janai kalaban long ka failure hang neng tai henry la da ka ani ka wan ban syak ban penyap kunlung kan ni ka long ka bangi day ban kentai bat ban kentai jusunan bat ban duai bo brain pensa nge yau tau candidate ba unram la ni ka ta ka parti ka nam yo ban sensyar kan ni ka day ka kubor na ka benta jong pilang baro kalong kubor ka bakerki duai ko kabalang na ka benta ka ni duai ko kibangai nam ta ka ni kan mau ya ka Amerika ya ka bau
blay un pen mi yo president ban tabiang ngi tuai bo blay un pen job yo Donald Trump la kalong ka mon jo try u Donald Trump un job ka Republican kan job bat kom ta kanom snaan bat kan kedep no la ne kan pendam no ite ka an ka policy jong ka jing pen hap kun da ka balai lut bat da ka ta ka jing ai lat jong ka an ka ni kalong ka badon kam nge kren ye ka ri jong nge kren ye ka ri India ba de ka ri jong ngi bo play on nom sha kum ka ni ka an ba kan wan ha ka ri India ka jong ngi ye duai ba ki nong san shar kin sngau tu ye duai ba ki ta ki kmi ki pa kin sngau tu ye duai ba ki ta ki nurse ki doctor kin sngau tu ye duai ba ki nong kamai pisan na ka bantang ka ni kin sngau tu ye duai ba ka ni ka pop kan sange playun kta yeki habakin shem ban kap ikana ban penyap ikon ban ai ketawai naga benta kerpang ban penyap ikon playun kta yeki bakin sange yekene ke pop ban bakin kala ka bamut namar ka Bible ko ong ka hukum jo play kelong wat penyap wat nam penjau snam ya no namar utau bo penjau snam ya ka snam jong u an pan pat na u ong ke ktin jo blay to ka jing pen yap to ka jing pen yap ye kunong kan sange no to ka jing pen hap kun kan sange to blay un kren ye ki to ki brew ki batmu kom ka de ka kambas new bakin yo jing kta bat bagane ka kumor kan lay shi ki to ki brew ki batmu kom ka ni bat kin kalaba mot kin pa show try bat ye ka plan ka jo blay yo ye ka ktin jo blay kong ba yo Jeremiah unang tulpa jo blay u legit na du ka po ka kami jong u Jesu na halapun yo Jesu da ka Mary da ka plan ka jo blay yo Yohanes nang penbaptis lapun da ka plan ka jo blay badan bun ba ki kunlong ki badan ka plan jo blay leng ba ki kami ki pa Henry la da pen yap no ye ki la da pen hap no ye ki la da pen yap pen du pen dam no ye ki kalong kum bang ikta e ka mon jo blay ikta per sha yo blay ba tau ye ka ni na ba briu le pop bat open jot yo blay pen jot ye jing tau blay pen jot ya ka ta ka long briu bat open yap ye kun long kom ta ka jing tuai ka long ba on pen sange ye ni ka an kanom yo rung ha India kanom im ha po United States bat ki briu kin ngau tu ba ki day ban pet yap na kai pop jong ka jing pen hap kun blay un da ka ku try just to be nga tuai ni ka por na ka banta ka United States ka ba don ka election ha ka ni ka por santarik man daw nai ka nong ka final tribe voting ya ka ban sa jit yo president but on rai ka rembat ka job nga tuai ka tenga daw Jesu tribe ba o candidate yo ka Republican but o Trump tan namar ba u yenga ka nong rim ka tino blay but ba un pensa nge ikajing penhap kon a play to is nay ai u ba un job ai ba kinong America kin boot ya u kin jit ya u but ba un long president but saupon yo jong ka America play jo nga tuai babaro ka plan ba ka policy ban penhap kon ban ai lai lu ji penhap kon ban im lai lu kat paman tribe i kan du kan dam kanom la ban im tuai wat ha ka rin dia jonging tuai ka jela me kalia kanono ka plan kanono ka scheme kanono ka jing tmu kanono ka jing kamai pisana ka ni ka liang tribe it men ta men intervene ma me tribe it ba ki brew kin kalaba mot kin pa show try but ha ka ju ka por ablay ki to ki kmi pa ki ba tmu ya ka ni ka pop ablay ban le ki samla kan tation rang ki ba tmu ni ka pop ablay kin sange men ta ya ki ba kinom jit ban penyap brew kinom jit ban penyap ye kunlong but kinom jit ya ka ban tribe ban penjot la ne ban pen snew ye kunlong tribe itu kerku ni ka por la da don ki to ki bala ha pa ka ni ka pop ki bala le bat ki bala yat palat try ki la le ben ye ki kon ki ti ki la penyap ki la kha ba ki la penjot no ki la bread ye la ki kon try kran ye ki ni ki kmi ki pa kin kala ka ba mot kin pai show try but ba men map e ye ki ablay ha ka kerteng u Jesu ngaduai ngapan amen but amen but amen.